kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ke jing sapriang jong gawe ke kubor halor ke jing keno bakila don ki bre ki badi bat ki badi drops ki bara yo kem ki pulit jong ka anti narcotic task force East Khasi Hills haga saw tarik unai tung arajar arsaw hamau yong ka bahap hapo ka maulai police station kat bahaga we na ki kubor lapen pau bakini ki bala sha kem ki dei ki bana ka snong maupat kumta ha ka be dei bat kani na kaliang urang ba snong jong ka snong maupat uba juda wa lang ulawan syakmat ban pensyai pat ba halor ki jing keno ki babakla badula kinturu yi nong thok khubor bakin dale ashwa ki homework hashwa ban penmi ni pathai ki ai khnang bakadam kta ya ka snong ka tha bad ki yeng ki sem jong ki bale kam snail uba juda ulaong bakamut baka jing pensyai jong u halor ki jing keno ya ka maupan ka penpau ba kim don ki badi ni ki badi drugs ha ka snong maupat Henry ula ongpat baki donhi hakasnong mapat ru kibadi bat kibadi drugs Henry nakali hakasnong kajute lakam nyaki bat wat iki yeng kisam jong kiru uba juda ula ong bakum kasnong habayo kem nyaki badi ni kibadi drugs katian bishar harengkat kajingte lakam bat kasneng ka kraru barula ong bakam mentoy ban aisha ka an namartang hadin si CR sngi kini ki brave kila like no kumta kum ka jelahi ka don kam ya ka an ka baklan man te la kam yu drugs sapok ka jela pat ki shnong ki thau na mar ka jing jelai jong ki bidi drugs pat ki bidi yu drugs ka long sama palan pat kam long su ka jing shngai na ka benta ka ya ka yeng jong babun balang la benrap uba juda hadin cuma duka sauterik ya ka ba ngilayoi haki media haki printing press ya ka ba layo kem ya gitu kinong kai drops hantai apa mo yong te kalalong ka jingkendet ka bakraw yang ikum ka dor marshong hakaba kababun hiru nakalian jongki nong shong kila yo phone shaki pararang ba ki belong kinong kit kam juga shnong ba kunju shanga orang marshong hakaba kila ya keli ya kaban penti kena la uli ubriu udai ni em ul mobat te namar ka shnong ga jongi kalong ka ba la he ba kinong shnong ru ka ba nang bun ka ba nang mi isi te ha ka santarik ha kan rutrik nila ya persyang ya ka ban pe kita ta ha ba ke office ka shnong ba kum ju ya ka kerteng be jong ni kuna ko bala ai kerteng kum walam bok lindo te kam shindon ha ka data jo ka shnong but let's see hadin jong kataru yo bau sudai bau suansa but no tena kalian ga jongi kini ki arsengi lai singi ila aya ga jimbta ba de ban wa ni kuna yo wansa hang hayin jong te henre hadin ya ka ba ngila le ya kata tingem shimla lapin ba undai basa hang ni hapo mopat te kata kalong ka ba kuah ya ka ban penti kena kan kapor ba uni ukuna ubala ya ka address ka tuka sautrik hadin ya ka bawla syakem ba udai unong shong jong ka shmo mopat ka ba ka kerteng ga jong kalong walam bok lindo ba shimdei u kena shnong jong ka shmo mopat lani ubawan sa hang ni hapo mopat te nakalian ga jongi kum kino yalam juga shnong dina ya persyang ya kawan pudin ya ka address ka jongun ya kuna te ngilatip ba aga no ga shnong ga bawu ya kuna usyang usah ringkat bat kibayin basam la dia ringkat bat ka kami te henry ka kerteng nganum dan kam dan ya tu haga bede ba ka shnong ga bawu ya kuna usah te nambar ni sung tui ba ladanga ngan yatu te kadai ka kamram jong ki bor jong ka ai ya ka ban ai ya ka jing pentik ka bati kena na ka bede bat ka address jong kini ki ba le ki kam sniu ngam shibong tang na ka banta kini ki ba kai drugs la ki ba di drugs ndre bat ki wiki kam ya se ba na ka por ni yo hi ba ka don ka jing shakem ni shaki press la ni shaki media kenapa kanum don kanu ka jingkta ya kanu ka shnong ba ni kanum don kanu ka jingkta ya kilong yeng
Namar la ban ong kum ta namar ba bale. Bahkan kerteng kasih. Bahkan kerteng kasih kidon ge biasa ye. Kidon biasa ye ya kerteng. Te kanang man kiar na kum kita ki ke tengah kerpat ban na kentu. Ya kibor ki badai ki bapek. Ya kan ya kam ber kum juru ya ki parlok ki badon haki press atau printing press. Bagi media, bakin sumha dan le shwa ya kahungwok kanang bakan dan kanang kita hashwa ya bakin ya ka detail lani ya ka address jong kitu kinong le kam sniyo te habanga la ong ya ka ni kam shimut ba hamopat kimdon kinong hydrox kidon kinong hydrox kidon kinong detox te henry hakabai par kinong detox kibadon hang ne hapo mo pa te nakalian ka jongi kum ka shong te ngi jute la kam ki te om tang naga benta jong itu kiba detox te henry wat naga benta jong ka yin ka semi barok kawe te ngasngo ya ka banya tu hang ne ba kadon naga we nakalian jong kalong yin hakaba uwe unong ka detox u layo ya ka bil hakaba uladon hapo shnong ya menta but hadir ya kaba ulayo ya kabil na kalian gajungi kum shnong ya shim ya ka kamram gajungi hakaba ni la khot ya u bang ni la khot u ya ki bayi ki basam ya ki para ba ya ki hemen ki jungu but hadir kata ya kaba na kalian gajungi kum shnong ni la te nda ka kendon ya ki baro shipara ya kaba nang ni shakmat ba kin nom don shu ha kaju kalenti ka ba uni upara joki uju khai drop saki por ki ba mshwa te kom balong ya do menta te ka don beching ya trilang bagi ka shnong bagi yi rupa ka don ya kaching nang pin ba ha ka bede ba kor kom im kor kom trei kor kom kata ka jong ni ko na ko balang ngok aki kam khai drop saki por ki ba mshwa te ha ka bede ba kinong hakabede bat kinong kai drops ani ki bayede bat kinong detox su ka ba na kalian ga jungi kum kashinong na kawi ka por shawi ka por ni ju yokem tenri pinyo I bayar na kalian ga jungi kum kashinong mo pat ni ai aki press namar ni sungtu ba habangi ni yokem bat habangi wat ya kasabut bat habangi keli naki syapang ka karteng syapang ka address ke baki kisah lani syapang ka karteng jongki ke bagi pa ni flash out no tele se kandon ka jingta ay kalong yin kalong sem jongki wi pa se kala kandon ka jingta ru ya kishno kita na mangi ni sutu bo bun sini kat ka bangi ni okem kim chu ai ya ka jing ya tu ka batikina hangi kim kino yalang jong ka shino ten re ka ik bangi ni le na kalian ga jungi ba bun sin ru ba sha ka bor jong ka ai ru bo bun ngim ju ai Nimju ai namar bangi sungtu lada ai shagapor jong ai tang katu kat ni kenta kila like no. Dan reka ik bangi ni le na kalian gajungi kong kapor shno ni sempat ni ajing seneng yaki. Pada dat katu ni sa ai ka counseling yaki ya kalau kidim no kajing im ko ba bangi ni sabtu lat yaki. Namar ni la sungtu ba kumbalong ni hado menta lada ai shakalian jong kapor jong ka ai du kapor jong ka ai kan le ayu. Tang sipor kin bat kin tap apo alam batang sipor kin pelag no yaki tingi kini kalalong ka routine basis ti kabanga ngakwa ya kapan kin tu klong ba ni dan kam ya ka an ka baklan ni dan kam ya ka an ka baklan namar ba yo I bakat banang mi kisni kat banang mi kipor te kani ka jing jalai jong kini kinong di drugs ka jing nang jalai jong kini kinong hydrox kala isya kai hakabangi ngi yo I bakabangi ngi witness ya ka jinglong ka jingman haka imang ka salang ga jungi menta hangni hapo socialong bat kam jengai na ka socialong ru kam long shu ka bashngai ya ka yem jong kibapun te hakabedi bagatu ka meeting na kalian ga jungi kum ka dor bashnong pa ni layo ya to tenre ngi yo I ba kala shulong tangga meeting tena kalian ga jungi kum ka dor basno mo pat long ba
ngim shimladon hi bapha ban le ha ka meeting namar ba bunsil hi ha ka bere ba kini ki jinx niu ki ba kharoi ha ka imlang ka salan te baro na do ki no sin sha ke jongi ha do ki barik tam ha ka imlang ka salan isung thu ba ka jinx niu ka ba kiu ha ka imlang ka salan ka jongi ka de no drops te henry ya ka ban pen bah ya ka imlang ka salang ya ka ban te lakam ya ka jing kenrei ka jong udi drops ha ka imlang ka salang ga jong ngasngo ba kam dan kam tai meeting kam dan kam meeting henry ka ka ban kam ka long ban na kalian jong ki no elam na kalian jong ki no elam ki dei ban wan ra da ka ai ka ba klaim da ka ai ka ba scam namar balengin leksyong ha ka ta ka meeting Nomor kumbang ala kerenteng haga bede bakani kajing jelai kajong uni drops. Ngalabu ya kajing keli. Ba kum kinong yalam jong ka hapok kabri unyutra. Kinong yalam jong kiseng bahalang. Kitip ya kasus. Kitip ya kinong hayi. Tenrai habang ngingi kibalong tangkum kinong tray monso baha kay lang kasalang. Ngiyo ya ka jingtip ka batikina ngiyo ya ka jingtip ko ka kumno bana kaliang jong ka bor jong ka an kimtip ya kata bana ba kimtip balai kimshim action ha ka por ka ba uni udrox usdang ban maria rung hapo jong ka social ka jong lani maria rung ha ka jala ka jong na namar na ko por sa ko por ngiyo i lengba ki social media lengba ki printing press baki yokem yi kinong hai daki posin daki spasin kana kano te habaki la yokem yi kinong hi ngangai baki tip ba kasus kawan nai kalong kum yang ngiru kum kinong yang hamjong kasinong ki bangi ngi try voluntary habangi yokem yi kinong hai ngi yokem yi kinong di ngitip hadu hadin kom hadin ya kabang ila ya gajing saja ya ki hab ya kabang telah nado nae bakiyo ya utau drops ya kabakin perung hakisyon kita bijay te kata kadai ka action limdam kam show ya di meeting kadai ka action jong kinong yalam ka jongi kadai ka action jong kibriu kibadon hakabor ba kumno bakin le kanang banwanra ya kanika imlang kasalang ka jongi kabalat na udrops lanela banomba kaba free na kajing penangkam yung drugs.